Khamtam kane ka por ïong kane ka janmiet, dap da jingsngewkhia na liang ïong ka Jaintia Student Union, wan sha phi ki press ki media na bynta u pynche jingïatoh ïong katu ka issue ba mih hapoh Assembly, jingïatoh wa ka jaitbru Jaintia ïong ngi. Neibhah na ka por sha ka por ju ïaklam bru sha wah shaneng, ju ong ki wa ki Jaintia to ym toh ki Khasi. Hynrei im em da sñiaw mong ri haduh kate. Hynrei man ïoh wa em wi na ki nongmihkhmat wa klam hapoh Assembly wa da pyrshang pynwiar ïa pyrthei Jaintia, katwan pynmong wa i ki nong Jaintia ki u maya skhet ïa ka Jaintia. Te i wan ni sngi pynche jingïatoh i leh wiar i ktien Jaintia, wei pynche leh sha phi jingïatoh wa ka history ïong ka Jaintia, wa pynskhem i leh ka Jaintia exist ki naduh i spah snem wa lai shadien kamjuh leh haduh ni ka sngi. Te sa kawei leh nga kwah ban jur ni u toh wa ka Jaintia Student Union ym em ko diwi kyntien u ong wa wanrah ka jingïapher jaitbru. Hynrei i em ka mynsiem ko wa man shi payu ki Jaintia, ki Khasi lane ki Langam, ki War, ki Maram, ki Deko, ki Bhoi. Te hini por kwah u klam ïa ka history ïong ka Jaintia. Ha jingïatoh wa kane ka Autonomous District Council ko em hapoh Jaintia. Ha u snem, ha ka 27 tarik u June, 1972. Hati por ka Shillong nang man ka headquarter ïong ka Assam. Na liang ïong ka government Assam da pyrshang u pynïar ki tnat ko na bynta u buh ïa ka United Khasi Jaintia Autonomous District Council haitai ha Shillong. Wei wa ha utu u snem leh da buh ki ïa ka official inauguration na bynta u em ka office u kreh kam na bynta kine ki jingbishar ki aiñ ha jingïatoh wa ïong ki indigenous tribe ïong i kam ki Khasi Jaintia. Te lyngba kane ka United Khasi Jaintia ngeit skhem i jan naduh ka por sorkar Assam tip bit ko ïa ka Jaintia wei exist kane ka words Jaintia. Te ha u snem 1964, 67, ïa ka Jaintia da tip ïa ka kam ka Jowai Subdivision. Wa hi te por na liang ïong ka sorkar Assam da pyrshang ki buh ïa ka chnat ïong ka Autonomous District Council hapoh Jaintia. Neite lai ki por na liang ïong ka Government of Assam da poi ha u snem ïong ka 21 tarik January 1972 da pyrshang u thung ïa ka full autonomous ko tip kam ka Jowai Autonomous District Council. Wei wa ha u snem 1973 wan na liang ïong ka government of Meghalaya da pyrshang ki u i officially noh wa ïoh noh i separate district council ko tip i kam ka KHADC, JHADC. Kata toh history ka jinglai lynti jingtoh wa ni ka Autonomous District Council ïong i ko em haduh ni ka sngi ko pait ïa ka jingsynchar hapoh ïong ka JHADC ne KHADC wa ka GHADC ki wa tip i toh le tylli ki autonomous ko em hapoh Meghalaya ïong i. Wei pynskhem la toh em i le tylli kita ki jaitbru ki wa em hapoh Meghalaya ïong i. Te ha jingïatoh wan wa ka history ko ban nang pyrshang suk chuh chuh i toh wa ka ri Jaintia toh ka kingdom. Wa pynshang suk i u tip history i toh ha ka spah snem ko 16 ka Jaintia em ko ïa ka pisa ki wa synchar da ki syiem ha kita ki por. Te le spah snem ha chwa poi ka sorkar British wan synchar ïa kane ka ri ïong i chini. Da em la ïa ka poisa ko wa tip i lyngba ki Google ki wa kata ym toh nga u ong, te toh da ong da ka history ïong ka Jaintia. Ji phi da thoh da Google wa toh wa kata ka Jaintia coin. Ha kata ka Jaintia coin sa suk ba tip history toh wa em ar tylli kita kum print ïa kata ka pisa Jaintia. Kawi toh ka kum print toh ka rupa. Ïa kata ka rupa da tip ïa ka kam ka chan muhor. Wei la da print ïa kata ka pisa hei ksiar, khut ïa ka da tip pyrtuit kam ka muhor ksiar. Te ha juh i por leh la check phi ïa kata ka pisa Jaintia, em leh ïa katu suloi ïong rim, tu suloi tyrsah ka ju pynemkam ki briew yong i haduh kine ki sngi ki sploi yong i. Wei em leh ïa kine ki khlawait yong i kam ki ryntih ki wait u pynskhem ïa kata ka history yong i ki Jaiñtia. Te shuh shuh haba klam ïa ka Ri Lum Jaiñtia, ju tip ïa ka leh kam ka ri khatar Dolloi. Ïa ka ri Jaiñtia to da thung da pynskhem ïa ka to lyngba kata ka ri khatar Dolloi. Neibhah ha tu ki spah snem ko khathynriew da tip iwa to ba ka Jaiñtia da exist ko. Wei da em ko. Kamon wa une u nongmihkhmat wa em puræ history shadien. Wei nud u ong wa to wa ki Jaiñtia em ki. Em ki ha kane ka thup yong ka reservation. Te na liang yong i mem kwah re ong klam shibun na bynta u pynïashrut ne pynïajet ïapra ïa ka jaitbynriew yong i. Kwah ïa la sa kajut kajak u pynche ha jingïatoh wa ka history yong Jaiñtia. Wei ka Khasi. Neibhah hapoh Meghalaya em le tylli ki major tribe to Khasi, Garo, Jaiñtia. Ki Garo em ki leh freedom fighter kum Patukan Sangma. Khasi em ki Tirot Sing, ki Jaiñtia em ki Kiang Nangbah. Kine to em ki leh ki colleges kiwa tip lyngba ka sorkar India kiwa da funded na bynta u puræ ki briew yong i. Wei hapoh Meghalaya ngi leh em i leh ïa kata ka culture. Ka rukom chad, ka rukom sap, ka rukom kup. Ha Jaiñtia em ïa ka chad Sukra, ka chad Behdieñkhlam, ka ju pynemkam ïa shuwa thung tep, ju hikai ïa waheh i. Ha Khasi em ka chad Sum Mynsiem, chad Nongkrem. Sha Garo ju em ki kine ki Wangala dance. Te da pynskhem shuh shuh ko to ka ktien ko klam ïa Jaiñtia ym ïatoh ko ktien Khasi. Da pynskhem shuh shuh leh ktien Garo ktien Khasi ym ïatoh. Te em leh la ka jong ka history, la ka jong ka culture, la ka jong ka ktien. Te kata to u pynskhem ïa i wa ong wa to i ki nong Jaiñtia em la ka jong ka autonomy, la ka jong ka bor kreh kam. Hawa ong i kamte, hawa ong i kamte, ym to u mut u to pynïapher jaitbynriew. Neibhah ki Khasi ki Jaiñtia to shiphew ïew. Em ki kur kiwa mih na Khasi lai sha Jaiñtia, em kiwa mih na Jaiñtia lai sha Khasi. Shiphew ïew, hawa em i shiphew ïew leh em i jar i pyrtuit, em i Khasi, em i Jaiñtia, em i Maram, em i Lyngngam, em i leh ter ter kita ki sub tribe kiwa hapoh yong kita ki ñiaw tylli, kita ki kamjooh khut ki ñiaw trep ñiaw sa. Te siwi leh na liang yong i ka Jaiñtia Student Union ban jur i leh ïa ki won ki won ki nongmihkhmat lane ki won ki won ki political party, ki waroh leh ki nongïalam niam lane ki seng bhalang u pher u pher, ha shuwa klam phi ïa ka history yong ka jaitbynriew, kawi pa kawi jaitbynriew, lada ym tip phi ka jingsakhiat, ym to ko man mynshuwa ïa phi klam phi. Neibhah kane ïa ka ktah leh ïa ka sentiment yong ki briew. Neibhah hawa ïohi phi pynemkam phi kata ka ktien na bynta ïa kata ka jingïohnong yong phi samen. Mem ong haduh kata wa to wa klam phi na bynta ka jingïohnong samen. Ha ïa phi klam ha ki won ki bynta na bynta ka jingïohnong samen yong phi. Hynrei ym ïa won phi, ym ïa won phi u neglect lane u pynwiar ïa ita i pyrtuit Jaiñtia iwa da ki spah snem, wat ïa kine kiwa klam katne, wat i kiwa em katne leh, naduh kita ki spah snem kiwa khathynriew, ki spah snem kiwa khatkhyndai, ka Jaiñtia coin, ka pisa Jaiñtia da em ko. Lada ka pisa da em ko, ka pynïoh ka jaitbynriew da em ko. Ka pisa to pynemkam ha ki kingdom. Neibhah mynshuwa yong rim ju em i ïa kata kita ki Meitei kingdom, ïa em Jaiñtia kingdom, ïa em Assamese kingdom, ïa em leh ki Tibet kingdom. Kita to ki kingdom kiwa em ha la ki jong ki jong ha ki por kiwa rim mynshuwa. Te kane to ka jingpynche sha phi ki paidbah wa to ka JSU mem u wan ba shakhmat na bynta u create ïa kata ka jingïapher jaitbynriew. Hynrei i wan hangne u pynche don hi, wei pynskhem, wei preserve ïa da. Lada i ki nong Jaiñtia ym ïada i, ïa u man kam ki diko ko em hapoh ka ñiaw trep ñiaw sa ko ruwiar, kawi na ki sub tribe ko ruwiar dud ne ka sngi. Te im kwah ïa ka Jaiñtia man ko kam ki diko ko wiar hapoh kita ki sub tribe yong ka ñiaw trep ñiaw sa.